Khublei shibun ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka channel da kaba phi share, like bad subscribe ïa ki video jong kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha ka bor jong ka jingïeit, don ruh kiba leh bieit, don ruh kiba leh drama, hynrei don ruh ka jingma. Te balei nga ong kumta paralok? Sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut phin sa sngewthuh. Bad la saphriang bha kane ka dur khih ha ki rynsan social media, khamtam hapoh Instagram kane ka video ka la long kaba la viral bha haduh katta katta. Tang na ka daw ka jingïeit leit ot syndon utei u samla ïa kitei ki sainar elektrik sha ïong ngaiñ ki briew jong katei ka shnong. Tang na ka daw ka jingïeit ka jong u, ka shnong ka la duh nong, ka la duh lait syndon. Namar na ka daw jong utei u samla, ka daw ba sa leit ot utei u samla ïa kitei ki sainar elektrik, namar ka samla ka jong u katba u phone shu busy beit, ta ka daw utei u samla da ka jingdom jingbitar u la leit ot syndon wat ïa ki sainar elektrik. Hooid, ka long kaei kaei kaba shutia bad ka long ruh kaba phylla. Ïoh lehse kam pat ju jia koit mynno mynno kum kane ka jingjia. Ha ka bor ka jingïeit don ruh ka jingleh drama, hynrei don ruh ka jingma. Tang kine ki jingpyntip kiba lyngkot. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video bad wat klet ban share bad subscribe ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat next video.